Kohan men ko para ha u Grace Jesu kawai kamat pusan kaba ngakwa ban ya perlu jumut ringkat bat pi ha kana ka step habang ipej habang ngipule ya ga gospel kaba menta kisngi ngila ban shim lain sauteli ki point lane kimat pusan hanrei ngan shim tang ka point ka badangkong kaba ngilap na kana ka jingpule Gospel jung Lukas kalau nong kebasau record katan reu hadu laipau. Kamat kebanang kong kabang iyo i kadai kane kabau Jisu kumbau shaile u rung ha ka temple ha ka sinagog kabang iong sngaw na gajing pule bat upule ya ka ktin ka jong utrai. Bat haba pule ya ka ktin ka jong utrai lane ka jing tho ba khoj Ngiyo sngaw kalan ke banang kong ke baong umensim jong utrai udon hanga. Kanai kadai ke badan kam ke bamanga mapi ngidai ban shim kum ka jeng hikai ya ka jeng em la jong. Hakano kano ke por ne hakano kano ke kep ke bangi don ban kamtame ke kep ke ba ngisem jenjar ka kep ka ba ngidon kam ban shim kano ka rai ka badan ka ba kongsan ha ka jeng em ka jeng pi ngim day ban klet ya ka e ka ba Jisu ule menta ha ka gospel kata ka day ban rung ha sinagog namar ngitep ka jeng wan rung ka jungi ha ka ying khoj kentang ka jung blai ka pan khoj ya ka jeng mur ka jeng prakhat bas neu jungi ka pan khoj ya ka danot ka ba sanshar ya ka jeng em ka jungi da ka jeng sneu kapan khoi lut ya baro dain mata ka dau ka ying khoj ya kantang ka dai ka jaka ka ba manga ma phi ngila ban pan khoj ya ladi ka ba manga ma phi ngila ban pan thamai ya ladi ka ba manga ma phi ngila ban yo sngew ya ka sur ga jong utrai dain mata ka dau ka jing hi kai ka ban kong ga gospel ba mata ka sni bang idei ban lej rung lane ban wan rung man ka por man ka khap kham tame ha ki por jong ka jing don kam jong ka jeng em ka jongi ngim dai ban klet han rei ngi dai ban wan jan hak madu trai ha ka ying khoj ying kantang ka jongu ho ngi tep ba manga ma phi ngi la ban duai ha ying ngi la ban duai ha kano ka jaka ba blei udon ha kino ki jaka ngi tep shai kumang la yo jing hi kai cha phang kan nei han rei kan mau ngi dai ban don kan ka jing snut ho Habangi wan rong akmat utrai haka ying khoj ying kantang ga jungu haka ying mane ka bangi khat ik ngi dio ka bor ban pan khoj ban pen subai ladi ngi yo ka bor ka jungu blai ka bakarpang dein mata ka daw ka banang kong kumang ong ngi dei ban wan rong haka ying khoj ying kantang ga jung trai man ka por ngim dei ban buhteng ngim dei ban ong halade la shai na la shisngi ne hau banai ban wan haka tayo ban wan Henry hakano ka por kaba ngis no tulot kaman sem hakano ka por kaba ngidon kampan sim kano ka rai kaba kongsan lene kaba don kam ha ka jeng em ka jungi ngi dei banwan hakhamad utrai ha ka ying khoj ying kantang ka jungu ka jingwan rong jong Jisu ha ka temple lene ha ka sinagog menta ka sngi ngiyo i ba ya u la shem da ka bor jong men sem ba khoj La shimti telit lan ya ka e ka baule hakata kalimat bad haki we kisniro la shimti telit lan da ka bor jong umen sem bakhoj den mata ka daw ko han men ko para la da manga ma phi ngi kwa banyo ka bor kumbang yos ngeu ha ka jingpule ka banangkong na ka city banangkong jong Paulus shaki Kristan ha Korin kala nong ka banangkong iwe hadusan kalan ka iwe hadusan ka baong Kam dei ka jing nang ka jing start ka junga ka bangala ban yelap iktin ka jung utrai kam dei ka jing panaktin ka junga ka bangala ban yelap ya iktin ka jung utrai pan priang ya gospel ka jungu ban kran chapang ki kam ki babaha ka bautrai ule ngale ya kano ka kam om dei ka jing nang ka jing start om dei ka bor om dei ka jing panaktin ka junga hanrei ka dei ka bor jong men sim bakhoj kanai ka dei ka bau Paulus bakhoj Uhikai ya kinong kurin. Bat kana ke jo ke hikai ke bangiyo na ke gospel habangiyo i habau Jisu urung ha ka temple. Urung ha ka temple ushim ya ka jing tho bakhoj bat ka bor jong men sim bakhoj ka shimti yo. Den mata ka daw ko han men ko para manga maphiru
ka poin ka ba ar ka ba ngi dei ban sngut ho ka dei ka jing puli ya ka ktin ka jong trai ka jing puli ka jungi ya ka jing tho ba khoj ka wan ra yangi ka jing ka la ka jing em ka wan ra ka jing em ka bat mai ya nga ba de pi ka ai bor ya nga ba de pi ban le kano ka kam ha ka jing em ka jungi namar ba ka bor jong man sim ba khoj ka bor jong blai kan sawan ban simti yangi habangi pule ya ka jing tho ka ba khoj ko han men ko para den mata ka daw ha ka ne ka sngi token habangi puson ya ki ne ki arbanta ki bau jisu le ha ka jing em ka jungu ka baden kong rung ha ka yin khoj yin kan tang ka jong blai ban mane yu ban yoro yu ban IT la de hu pat ka ba ar pat ngin pan leit por ken ban pule ya ka kten ka jong trai habangi pule ikten ka jung trai un simti yangi un ayangi ka bor banle ya kano ka kam ka bangi dei banle hakor kom ka bakerpang den mata kadau menta jar ngin khabreb ya lage jong kikman ngin duai ngin kerpat yo trai ai bo trai shisha un kersyan yangi un ai bor yangi bangi la ban pandam hok ya kane ka jing hikai ka ba ujisu hikai yangi lengba ka gospel ko jisu be kersyan yangi yarab yangi ken bangila banwan akhmat jong me man kapor man kasngi yole se hakijing em ga jungi banwan akhmat jong me hakajing khoj jing kentang banwan yoro pan burom yame banaiti yala de hame barkum juro yarab yangi kersyan yangi bangila ban pule yak khtin ga jong me namar tang ka jing play po jing ban pule ya ka jing tho ka ba khoj ka jong me ngila ban yo ya ka ta ka bor ka jong me ban le ki kam ki ba bha ha ka jing em ka jong e yarab yangi kersyan yangi ai bor yangi ko jisu be en yoro yo jisu Christ